Parlok season 4 akan neka video ngan monra shapi ya ki artli ki job not fiction kaban kong kadai ha ka ICR umyam ngam ta ki post jong ki yong professional one bat bar pat kadai ha ka model career center MCC Shillong ngam ta ki post jong ki on roll job ngam ta ka Reliance Nippon Life Insurance te sabon pajak neka video adu bandakot kan batai banyak IAP namata kini ki artli ki rekomen ha Shillong te lada pidi ibadak thamai ha kane ka channel semua banailah jaga ka video bat kumjuro ban subscribe jaga ka channel te mentangan batai shwa namata ki kam lapla ka ICR Research Complex namata ka NEH region Umyam Meghalaya ka code application namanta ki post jong ki yong professional one apo ka institute fund project bat kelasat ban sumit ya ki application form go jong pi kadai hadu ka ar pratrik unombar arjar arpulai bat namanta ki post jong ki yong professional one ki nomba ki post ki belaj ki don tangkawai bat kajaka posting kadai ha ka ICR Umyam Research Complex namanta ka NEH region Meghalaya bat ha karta ka pila na apply kadai nadu karta ka ba arphoi hadu substance snam karta bat sansnam ka relaxation namanta ki SC ST bat laisnam namanta ki OBC bat ha ka jinsiu ka ba arfsanajar haka shibnai bat ha ki karan pule ki shem me ke bla pandap ya ka bachelor degree ha ka photography journalism bat mass communication lane bachelor degree ha ka no ka discipline tengba ka diploma ane certificate course ha ka photography bat videography bat kumjuru pidei bandon arsnam ka experience ha ki digital skill kum ha ki photography videography bat digital photo printing kentup ha ki photoshop filmora AI tool bat kiwi ki software te kumno philap na apply namanta ka ICR Umyam ha ki post jong ki yong professional one job te parlok ada pidan kamon bat ka kardan pule pila aban pa ya ki application form ko jong pi ha ka prescribe format tang lengba uneu email @HODSICRNEH@gmail.com aswa ka arpratrik unombar arjar arpulai bat ha ki shortlist kandidat ki ai ya ki jipentip namanta ka interview ka por katarik bat kajaka lengbau email te parlok tangkini jimentip namanta kaneka ICR Umyam te whatskip ya kaneka video dan kontak waipat ka recruitment malapla ka model career center Shillong ka bdai ha ka employment exchange Shillong mala organize da ka counseling com placement drive ha ka country trik unombar arjar arpulai namanta ki post jong ki on roll job namanta ka Reliance Nippon Life Insurance te hakini ki post jong ki on roll job namanta ka Reliance Nippon Life Insurance ki number ki post ki belaj ki dan multiple bat pilaro ban apply namanta ki kentai bat shinrang bat kajaka posting kadai ha Shillong bat ha ka age limit kadai arpundusnam shajrong bat ha ka jinsiu ka ba country hajar ha ka shipnai te ha ki keran pule ki shem me ki bela pendap ya ka class fail pass na kano ka recognized board te ada pikwa ya ki jingtip ba kampanya sewa banleja ka office jong ka model career center Shillong te kumno pila ban apply namanta ka MCC Shillong te lada pidon kamon bat ka keran pule pila abnaten direct ha ka counseling com placement drive bat ralang bat ka biodata ki copy jong ki education qualification ka experience certificate bat ka recent passport size photograph lang baki original document ha ka country trik unombar arjar arpulai ha ka port kharoi BJM bat ka jaka kadai ha ka employment exchange Kiting Road Shillong bat pidei banwanra ya ka government ID proof kum ka Epic Aadhaar pan card lane passport lane driving license te parlok ada pidon kanu kapat ka ba phim pat sai ba sewa ban comment ha kaneka video
te parlok hakane ka video tanggi di jim tip naman teknik arteli kiri konmen bad ini petpat hakaweka video kublai shibuan